Ka Kyrtong ka TMC na not Shillong ka kong Aljiva Gwenet Renja menta ka khat rhetoric no pra ar puar kala Kyntu ya kilong kami ban Shim ya ka Kabu ka scheme WE card ka blapalat ka shongkonor ka TMC ka mamata banerji dangshen ha Shillong kani ka scheme ka long shajar shi Bnai ya kilong kami bat kan poi khat ar ha ka shisnem Kalong ke ik kabas muntanan hapding hisaw praganda kabang lalon siya ka scheme hapor ka jingwan jingyu ka chat jong ka chairperson jong All India Tribal Congress kamas mamata banerji ilayon lahat panlon siya ka scheme namenta kilong kami kata kalong ka scheme kabang ikot ka wikat kadai ba man kilong yim iwe long kami ilaban register yala dia beniyo ikani ka scheme kabade shi hajar shi Bnai at shisnem kalong khat ar hajar bat nga kerpat yakin nongshong shnong jong ka jilla Meghalaya bak pisno bha yakin register ya ka wikat ka scheme bra launch kerpang na taki long kli jong ka jilla na ka All India Tribal Congress ka bangila ai bat bangila perkhat sani bha ka kumnong in penkiu yakin long kli jong ka jilla ka jongi limba ka ni ka scheme bat kila ban log in ru na ka website ka jongi ka www.tmcvcard.com gila ban register yaki online but kumjo ki volunteers da ka party ga jongi kin sawan haman ki yem bakin yo ban register bat kan batai khambanya yaki bat na dapru da ka jinknan bah pare sau pra kanta ka bangila launch ka ni ka scheme ila kot shado shikau hajar tam yaki long to ki bala register na ki jaka ki ba pher thank you